Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rngi, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka jingpyntip sha ki khun ki hajar ki nongsynshar naduh shnong, raid, hima, ilaka, ba ngi na ka liang jong ka seng HITO ngi la dep ban pynkhreh ba ngin kan don ka jingsam kot lyngkhnop ha Khyndai Lad ha ka por 12 baje ha ka 9 tarik Jylliew 2022, halor ka mat ba ngi dawa ïa ka jylla lajong kata ka Khasi State. Balei ngi donkam ïa ka jylla kaba kyrpang bad balei ngi dawa ïa ba mynta? Ka jingdawa ka jong ngi ka dei halor katkum ki dulir lane kata ka interim documents kaba ngi la dep ïasoi ïa ka Instrument of Accession bad Annex Agreement ha ka 17 tarik August 1948. Te ngi ngeit skhem ba ki paidbah ka Bri Hynñiewtrep ba kin wan ha kane ka sngi ban shim ïa kane ka kot lyngkhnop bad ma ki ruh kin sa ïa sam pateng sha ki paidbah khnang ba ka jingdawa ka jong ngi kan urlong bad ngin peit ruh ïa kaei ka respond na ki paidbah. Bad hadien nangta ngin sa tied pat ka jingkhang sha Delhi khnang ba kane ka jingdawa jylla jong ngi kan long kaba seisoh. Khublei shibun.